Haba peit khamtam ïa jingïeit jong me. Haba kine baroh, haba kine baroh long ki syrngiew jingshai jong me. Ba ngan snem jingtngen ha dohnud jong me. Ba mon jong nga long khet jingïeit jong me. Haba kine baroh long ki syrngiew jingshai jong me. Ngan ïeit ïa me. Ngan ïeit ïa me. Ka daw ba nga im. Jisu ai ba ngin lah shisha ban mane, ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ka daw ba me la buh bynriew thaw bynriew ïa ngi ha kane ka pyrthei, kam dei na ka bynta kiwei kiwei pat ki daw. Hynrei ba ngin ïaroh, ba ngin mane, ngin pyndon burom ïa me. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ban pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh ban ïai pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh ban ïai pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, ba la long kumjuh mynta bad junom la junom. Amen. Ngi bteng ïa kiwei pat ki program kiba dei ban pynïaid sa kiwei pat ka bynta jong ka jingduwai. Ngi ïoh poi ka jingduwai tang shi dkhot, bad katba ngi dang rwai ïa ka jingduwai, ngi kyrpad ïa ki seng samla pynthor kiba dei ban ïalam ïa kane ka bynta. Sngewbha ban wan shong ha kine ki bench ha khmat, ki don ki microphone bad ki don ki instruments hangne ha khmat, lada phi lah ban kren kam ïa kine. Shim ka number jingduwai 220. 220. Ngin shim ka nambar jingrwai kaba 243. 243. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa nga. Kloi ban ïarap ïa nga. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, mynta bad ha bor jong ka jong. Ka jingmaïa, ka jingkmen. Ha kane ka jingmaïa, to ngin duwai na ka bynta ki khun samla kiba la pjah ha ka jingim mynsiem ka jong ki, kiba la jngai na ka Ïukharist Bakhuid. A Trai Kynrad, ngi ngeit skhem ba ma me A Trai Kynrad men sa ktah ïa ki, men sa ai ha ki ïa kata ka jingaiei, men sa ai ha ki kata ka jingsngewthuh ba kin wan phai sha me. Namar A Trai Kynrad, ha ka jingkynduh ïa ki, ïa ki bun ki jingeh, ïa bun ki mawsiang ha ka jingim ka jong ki, bun ba ki la ngop ïa lade ha ki kam kiba sniew, ha ka jingdih pynbuaid, haba ki la jngai na ka lynti kaban wan phai sha me, ba ki la jngai na kata ka lynti ban ïaid na kata ka lynti ba me me kwah, ba kin wan phai sha me, ba kin ïeit ïa me, ba kin mane ïa me ha ka sakramen, ha ka Ïukharist Bakhuid tam ka duwan. Te A Trai Kynrad, ha kane ka por to ai bor ïa kita ki samla, to ktah ïa kita ki samla na kata ka jingpjah jong ka mynsiem ka jong ki bad na ka jingjngai jong ki. To ai ba kin lah ban wan phai biang sha me, kin lah ban ïeit biang ïa me, ba kin lah ban ïeit ïa me ha ka sakramen, kin lah ban don burom, kin lah ban pyndon burom ïa me barabor, ba kin wan phai sha ka Ïukharist kaba khuid tam ka duwan. Te ha kane ka por to ngin ïa duwai lang na ka bynta kane ka jingthmu kaba kyrpang. To ngin duwai lang na ka bynta ki samla. To ngin duwai lang na ka bynta jong ki baroh kiba la pjah ka mynsiem ka jong ki. To ngin shim ïa kane ka por, ngin buh ïa kata ka jingthmu ha khmat jong U Blei Trai Kynrad, uba don hangne ha khmat jong ngi, ha khmat ka duwan. Ka jingmaïa kaba nyngkong, ka jingpynbna u angel ha ka Maria Theisotti. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima ka jong me, kan long ka mon ka jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei. U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei. U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. To duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, ïalam ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito ba donkam ka jingïarap jingïaseng jong. Ha ka jingmaya kaba lai to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingkha ïa U Jisu ha Bethlehem. Ko Kpa jong ngi. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam ka jingisynei ka jong me. Ngin shim ka nombar jingrwai kaba 253. 253. Ko Mynsiem Baïeit, jingmaïa kaba saw. To ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingleit aiti ïa u khyllung Jisu ha ka temple Jerusalem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, sharum la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem. Ka jingmaïa kaba san, ka jingshem ïa U Jisu ha ka temple. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam ïa ka jingsngewsih ka jong me. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta, shuwa ba ngin duwai ïa ka litani jong ka Maria Theisotti, ngi kyrpad ha me ko Blei Trai Kynrad, ko Trai Jisu ba ïeit, ba men nang pynrhem ïa ka jingïeit ka jong ngi ïa me, bad kumjuh ruh ïa ka kmie ba ïeit jong me. Ka litani jong ka Maria Theisotti. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei U Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei U Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei U Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity Bakhuid, uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ko Maria Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongkha Blei Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti Bakhuid ki Theisotti. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka Balang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingaiei U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngur tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sati tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynjot. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynsniew. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew ïeit. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew phylla. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingai buit babha. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongthaw. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba stad tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don burom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don nam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don bor. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba sbun. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba ïaineh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Ïit Khmih ka Hok. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Khet ka Jingstad. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Daw ka jingkmen jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jyndiang Mynsiem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jyndiang ba sngew burom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jyndiang babha eh ka jingriewblei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Tiew Kulap Mynsiem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Mot u Dabid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Mot Pynïat Hati. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Ïing Ksiar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Synduk ka Jutang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkhang Bneng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Lur Shai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkoit ki Bapang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jakarieh ki Nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingtngen ki Basngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongïarap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Angel. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Patriark. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Nongïathuhlypa. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Apostol. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Martyr. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Nongphla. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Theisotti. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Riewkhuid baroh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ba la pun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ba la shim noh sha bneng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem u Rosary Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ka Jingsuk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingda jong pha ko Nongkha Blei Bakhuid. Wat kyntait ïa ka jingkyrpad jong ngi ha ka jingshitom. Hynrei to pyllait ïa ngi barabor na ki jingsyier baroh. Ko Theisotti ba don burom bym lah kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nongkha Blei Bakhuid. Ba ngin long kiba bit ïa ki jingkular U Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Kynrad, ngi kyrpad to ai ha ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah biang jong ka mynsiem bad ka met, bad da ka jingïasaid ba don burom jong ka Maria Bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïoh dap ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, ko Maria Theisotti ba sbun tam, ba ym pat ju ïohsngew mynno mynno ruh ba phi la ïehnoh ïa uno uno ba bret tylli ha jingshaniah ha pha, uba khot ïa ka jingïarap jong pha, bad kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha. Ko Theisotti ki theisotti baroh bad ko Kmie, ngi wan sha pha, ngi ïeng ban ïa ud ha khmat jong pha. Ngi ki nongpop, ko Kmie jong ka ktien bymjukut, wat kyntait ïa ki ktien jong ngi, hynrei to shahshkor ïa ngi da kaba shibun bad to sngap isynei ïa ngi. Ka jingaiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Ko Maria bakhuid tam, ka nongïarap ki Khristan, ngi aiti lut ïa lade ha pha. Ngi aiti la ka jingmut bad ka jingpyrkhat baroh, ïa ka dohnud bad ka jingkwah jong ka baroh, ïa la ka met lang bad ki kam jong ka baroh. Ngi aiti ha pha met ba mynsiem bad ki nukla ban shakri hok ïa U Jisu kumba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh hapoh u thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha, ban ym don ha ngi mano mano ruh ban ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha. To ai ba ha ka jingpynshoi ngi kloi ban phet sha pha da ka jingshaniah. To ai ba da ka puson ka kyrteng bad ka nam bakhuid jong pha, ngin khlaiñ met ba mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba bit ban long pansngiat ba kordor jong pha ha bneng. To ngin ïa duwai. Ko Blei uba khraw bor bad ba isynei, uba la ai ïa ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ki Khristan. To ai ba ngi kiba la ïoh jingkyrshan da kane ka jingïada, ngin tur shaphrang ha ka jingïaleh jong ka jingim, bad ngin jop thiaw ïa u bymman ha tmier ka jingïap. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki kitab Jeremiah nongïathuhlypa. Te nga la jubab, A Blei Kynrad, ngam nang satia ban kren, nga dang khynnah. Hynrei U Trai u la ong ha nga, Wat ong ba phi dang khynnah. Hynrei khie leit sha ki paid ba nga phah ïa phi, bad ïathuh ïa ki kat ïa kaba nga la hukum ïa phi. Wat sheptieng ïa ki, naba ngan sa don ma nga ryngkat bad phi ban ïada ïa phi. Nga U Trai nga la kren. Ka ktien jong U Trai. Ngin shim ka nambar jingrwai kaba 415. 415. Ïa ka ktien U Blei ngin rwai bad ngin kynhun. Ïa ka ktien U Blei ngin sngap ha ki dohnud. Ktien U Blei ba kren lyngba jong ka gospel, ka khubor babha ba pdiang ha ki saw lyer. Ym tang da u bru hi u briew u im, ym tang da jingtrei jong kane ka pyrthei, hynrei da ka ktien ka jingim kaba wan na U Blei. Ïa ka ktien U Blei ngin rwai bad ngin kynhun. Ïa ka ktien U Blei ngin sngap ha ki dohnud. Ktien U Blei ba kren lyngba jong ka gospel, ka khubor babha ba pdiang ha ki saw lyer. Ka ktien jong me Trai dei lynti ka jong nga. Ka ktien jong me Trai dei jingshai ka jong nga. ka ktien U Blei ngin rwai bad ngin kynhun. Ïa ka ktien U Blei ngin sngap ha ki dohnud. Ktien U Blei ba kren ba jong ka gospel, ka khubor babha ba pdiang ha ki saw lyer. Ngin ïaroh bad sngewnguh man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïaroh bad sngewnguh man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ka janmiet kaba suk ïa ngi baroh. Te ka jingpuson kaba lyngkot kumba 7 minit ei ei halor ki jingkren kaba ngi sa ïohsngew na u Paulus Bakhuid. Mynta ka jingpule ka dei na kitab Jeremiah. Bad ngin sa puson halor kata ruh, hynrei ngin kham ban jur shuh shuh halor ka phang jong kane ka janmiet ba mynta ka sngi. Wat nym ai ba yn ñiewkah ïa phi namar phi dang dei ki samla. Kane ka dei ka jingthoh kaba ngi ïoh na ka shithi jong u Paulus Apostol sha u Timotheus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 12. Te na ka bynta jong ngi, lehse kan dei ka khubor kaba sngewphylla haduh katta katta. Balei u Paulus u ong ïa kane? Bad haba u kren ïa kine ki kyntien, u kren ïano? Kine ki dei ki kyntien kiba u la kren ha u Timotheus. U Timotheus u la long kum uwei u synran jong u Apostol Paulus Bakhuid. Bad phi tip ne em, u la long u nongsharai ne u bishop jong ka Ephesus ha kata ka por ba ka shithi ka leit sha u. Bad kaba sngewtynnat lane something kaba long common hapdeng jong nga, jong phi bad u Timotheus ka long, kumba nga ma phi, u Timotheus u long uba samla, u bishop uba samla. Te hapdeng bun ki jingeh ki jingshem ha ka lynti ïaid kum u nongïalam jong ka balang kaba dang khyllung, kaba dang khynnah, u Timotheus u la shem bun ki, lehse ki jingeh. Bad u Paulus haba u la thoh kane ka shithi sha u, ai mynsiem, wat ai ba yn ñiewkah ïa phi namar phi dang dei u samla. Mynta ka sngi ko paralok ba ïeit, nga nga dei u para samla kum ma phi. Bad ka dei ka jingpynkynmaw na U Blei Trai Kynrad ba ngim dei ban kheiñ kai ïa kane ka por kaba ngi la ïoh kyrpang. U Kpa Bakhuid Pope Leo ba 14 u ong kine ki sngi ba la dep, ko samla ba ïeit, phi dei ym tang ka lawei jong ka balang, phi dei ki mynta jong ka balang. Nga kyrpad ïa ngi baroh ïa kine ki por barit, ngin peit ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Phi, U Jisu ba ïeit, u dei U Blei na bymjukut, u la wan long briew na ka bynta jong ngi. Bad u la kular ba ngan don ryngkat bad phi haduh ba wai noh ka pyrthei. Hynrei ngi tip ba hadien ka jingïap jong u, u la kiew sha bneng. Te kumno u don ryngkat bad ngi? U don ryngkat bad ngi mynta ha ka Eukharist Bakhuid. Bad haba nga kren ïa phi mynta, kynmaw, ngi don bad U Jisu. Ngi don bad U Jisu, bad une U Blei uba don mynta ha ka Eukharist Bakhuid, phim lah ban ïohi da ki khmat jong phi. Lehse wat ma nga ruh nga ïeng, ngam lah ban ïohi ka dur jong U Jisu. Ngam lah ban ktah ïa u kumba u don ha ka pyrthei mynshuwa. Hynrei phi tip, ko hynmen ko para, ngan pynkynmaw ïa phi ki kyntien kiba U Jisu u la ong ha u Thomas bakhuid, kiba dei na ka bynta jong phi bad na bynta jong nga. Ko Thomas, phi la ngeit namar phi la ïohi. Suk kito ki bym shym la ïohi ïa nga hynrei ki la ngeit. Mynta ka sngi, it's an invitation from Christ. Ka dei ka jingkhot na U Trai Jisu. Ko samla ba ïeit jong nga, haba phi peit ïa nga, hato phi ngeit ba nga don ha ka Eucharist bakhuid? Wat ai ñiewkor ïa phi, ko khun jong nga, ko samla jong nga, namar phi dang dei ki samla. U Blei u la khot ïa u Jeremiah bakhuid, kumba ngi ïohsngew mynta, iwei na ki samla i la pule sngewtynnat. Kito ki bym shym la sngap, ngan pynkynmaw, U Blei u la khot ïa u Jeremiah, bad u Jeremiah u ong, ko Kynrad, nga dang khynnah, nga dang samla. Hynrei U Kynrad u ong, wat ong phi dang samla, naba nga don bad phi. Our identity in Christ. Ka jinglong jong ngi ha U Blei ka dei kane, ka ban pynskhem, ka ban ai bor ïa ngi ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Wat ai ba ki jingtlot, ki jingduna jong ngi kin long kita ki mark lane kin long kita ki mohor kiba batai ba ngi long kiei. Ai kiei ka ban batai ïa phi, ka ban pynskhem ïa ka nongrim jong phi, kan dei ka jingshisha ba U Blei u don bad phi, U Blei u don bad ngi. U Immanuel, U Blei uba sah bad ngi. U Blei u la khot ïa u David, ngi pule ka kitab banyngkong u Samuel 16:17, U Blei u khot ïa u David haba u dang dei u khynnah, u nongap langbrot, u la long u syiem. U Blei u khot ïa ka kmie ba ïeit jong ngi kaba ngi dang shu leh burom ha ka jinglong samla jong ka. U khot ïa ka ban long ka kmie jong U Blei. Ko phi ki samla kynthei kiba ïeit hangne, phi long ki hynmen ki para jong nga ha U Khrist. Wat ai ñiewkor ïa phi namar phi dei ka kynthei. Naba ka burom jong phi U Blei u la pynkyrpang, naba u wan long briew, ym dei na ba shu hap na bneng, u la wan long briew, ym dei ba u shu wan ha ka temple u shu wan paw, u wan long briew, u jied ïa ka kpoh kaba kyntang jong ka kmie jong ngi. Te wat ai ñiewkor ïa phi ba phi dei ki samla kynthei, naba U Blei u don bad phi. U Blei u la khot ïa ngi ha ka jingtlot ka jong ngi, ka shithi banyngkong jong u Paulus ki Korinth, lynnong banyngkong, dkhot 27. God has always believed in the young, even when the world did not. U Blei u ïai shaniah ïa ka bor, ïa ka jingïeit ka jong phi. Ngan ai phi tang ar tylli ki mat kiba ngi lah ban shim na kane, bad ngan pynkut syndon. Ba ngin long ki sakhi, ba ngin long ki nuksa ha ki kyntien jong ngi, kumba ong ka kitab Phawar, ka lynnong 18, dkhot 21. Ki kyntien jong ngi ki kit jingmut shibun. Bad ka jingim, ka jingïap ka shong ha ki thylliej jong ngi. Te kum ki samla, ai ba u thylliej jong ngi un burom ïa U Blei. Kaba ar, ba ngin long kiba ïeit iwei pa iwei, ba ngin long ki nuksa ka jingïeit. Ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 13, dkhot 34. Ba ngin ïeit iwei iwei kumba U Blei u la ïeit ïa ngi. Ba ngin long ki nuksa ha ka jingngeit, kumba u Paulus u la ong biang ka shithi ba ar sha ki Korinth. Wat nym duh mynsiem, naba ka jinglong ka jong ngi kaba hapoh la pynthymmai man la ka sngi. Bad sa kawei, ba ngin long ki nuksa ha ka jingkhuid. Ba ngin long ki nuksa ha ka jingkhuid. Kane ka dei ka mat kawei ka bynta ba ngi ki samla bunsien ngi shah challenge ne ngi shah attack ha u ksuid, ngi shah pyndik ne ngi shah ban pynshoi bunsien. Ai ïa kane ka lad mynta ka janmiet ba ngi wan, ba ngin pan ïa U Trai Jisu ba don ha ka Eucharist. Ai Jisu ba ïeit ïa nga ka bor ba ngan long u samla uba lah ban long u nuksa ha ka jingkhuid. Ka gospel u Mathaios, lynnong kaba 5, dkhot ba 8. Suk kiba khuid ka dohnud, naba kin sa ïohi ïa U Blei. Ha ka pyrthei ba don kum ki jingpynshoi laiphew jait, ngi donkam ki samla, ka balang ka donkam ïa ki samla. U Jisu u thrang ïa ngi ki samla ba ngin long ki nuksa ha ka jingkhuid. Hooid, ka balang ka donkam ïa ka hooid jong ngi mynta. Te ine i por barit nga kwah ban ai ïa phi iwei i mat puson, iba katba nga nang shong ha kane ka por ban pynkhreh ïa ka jingkren jong nga, U Blei u pyrsad mynsiem, Mynsiem Bakhuid pyrsad mynsiem ïa nga ba ngan ong ïa phi. Uwei na ki kpa balang, u Irenaeus Bakhuid, u ïathuh ïa kane. Nga tharai ngi baroh ngi la ïohsngew ïa kane ka khana jong u nong Samaritan uba bha. Jia aïu haba la don uwei u briew uba la shah lute ha lynti. Te u la wan sha u Pharisi, u ong, ha ka dei ka Sabbath ngam lah ban ïarap. U wan sha u Lebi, Ter ter haba khadduh u wan u briew ba lai nong Samaritan. Bad haba u la ïohi ïa une u briew ba shah shoh shah luti ha lynti, u pynkiew ïa u ha u kada. U rah ïa u ha kawei ka ïing shong basa. Bad u ong ïa uta u trai shong, uta u trai jong ka ïing basa, to peit to sumar ïa u. Peit to sumar ïa u. Bad shuh shuh u leh ïa u, ai ïa kita ki pisa rupa, ong shim ïa kane mynta ba phin pyndap pynbiang ki jingduna jong u, bad lada dang don kaba tam nga sa wan ai biang lada nga la wan phai. Samla ba ïeit kynmaw, ngan ring duh ïa kane katkum ka jingkren jong Irenaeus bakhuid. U ong kumne, kaba sngewtynnat haduh katta katta. U ong ba une u nong Samaritan, u dei ma phi, une, map ïa nga, une u briew ba la shah shoh shah luti u dei ma phi bad ma nga. Ngi baroh ngi dei thik kum une u briew ba la shah luti. Ha ka jingim jong ngi katno sien haba ngi hap ha ka pop ba ïap, ngi hap ha ka jingbym sngewthuh jingmut, para samla, teng teng para nongïalam, teng teng ngi don ha ka jingbym sngewthuh jingmut bad ki kpa balang jong ngi. Ngi hap ha ki pop, ngi kren, ngi pyndonkam bakla. Ngi long thik kum une u briew ba la shah luti, ngi shah luti naba ngi kyllon ha ka pop. Hynrei ka khubor kaba bha ka long, u don u nong Samaritan ba bha u wan sha ngi. Uta u dei u Trai Jisu. Trai Jisu u wan u shaw ïa ngi ka jinglong duk jong ngi, ym dei tang kata, bad u ïalam ïa ngi ha kawei ka ïing shong basa. Kata ka dei ka balang. Ngi baroh, U Blei, u dei U Blei uba la buh ïa nga ïa phi ha kane ka balang kaba khuid jong u, kaba don pura ïa ka jingshisha. U ïalam ïa ngi ha ka balang bakhuid thik kumba u nong Samaritan u ïalam ïa utu u briew ba la shah shoh shah lehbeiñ ha ka ïing basa. Bad u leh ïa u Trai Jisu kumba u leh une u nong Samaritan. U ong ïa ka balang ba phin sumar khuid, phin pyndap pynbiang, bad kumba une u nong Samaritan u ai kito ki ksiar rupa, u ai ki symboh rupa, u Jisu u ai ki sakramen ha ka balang ba kin long kum ki jingpyndap jingpynbiang ïa ngi tad haduh te u la wan phai. Thik kumba u nong Samaritan u ong, shim ïa kane ka pisa, pyndap pynbiang tad haduh nga da wan phai. Te phi, balei nga ïathuh ïa phi samla kane ka khana, ka long ka balang ka donkam ïa ngi. Bad ngi ki samla ngi donkam ïa ka balang. Ngi baroh kiba shong hangne ngi donkam ïa ka balang. Namar ngi baroh ngi dei uta u briew uba la mynsaw, ngi dei uta u briew uba la hap ba la kyllon. Bad u Trai Jisu u khot ïa ngi baroh mynta ka sngi, ko khun jong nga, phi don ha ka balang. To shim bynta seh ha kine ki jingai kiba nga ai ïa phi, ki sakramen bakhuid. Ka sakramen jong ka Eucharist bakhuid kaba don ryngkat bad ngi, ka sakramen jong ka jingpynïasuk. Bad khlem bep haba ngi pyndonkam hok ïa kine ki lad jingaiei kiba u Jisu u ai ïa ngi ha ka balang bakhuid, ngin long shisha kita ki samla kiba ka bor jong ka jingdum, ka bor jong ka pyrthei kin ym lah ban ñiewkai. Naba hapoh jong ngi u shong U Blei. Ngi ong lang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ainam ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngin pynkut sngewdon ha 2 minit ïa kane ka jingkren jong nga mynta da ka jingduwai. Nga kyrpad ïa ngi baroh ngin peit ïa u Jisu ha ka Eucharist bakhuid. Bad kane ka por katba ngi dang peit ïa u Jisu ha ka Eucharist bakhuid, nga kyrpad ïa ngi baroh ngin wanrah sha u Trai Jisu ïa kata ka bynta jong ka dohnud jong ngi kaba don hapdeng, kaba don hapdeng jong ka jingeh, ka jingshitom, ka jingpait jong ka dohnud jong ngi. Nga kyrpad ïa ngi baroh ngin wanrah ha khmat jong u Trai Jisu ino ino i pop, ino ino i jingduna lehse iba ngi don, ngim lah ban leh pyrshah na lade, ngim lah ban teh lakam ïa kine ki jinglong, ngim lah ban phet na kine ki jingeh. Nga kyrpad ïa ngi baroh, peit ïa u Jisu kumba u long. Peit ïa u Jisu ha ka sakramen. Ngim donkam ban khapbrip khmat. Peit ïa u Jisu ha kane ka Eucharist bakhuid. Bad katba ngi peit ïa u Trai Jisu ha ka Eucharist bakhuid, u Trai khlem pep un sa ai ïa phi ki jingaiei ba donkam. Trai Jisu babha, ngi kyrpad ïa me ba men kyrkhu kyrdoh ïa ki samla ki jong ngi kiba wan mynta ka sngi, mynta ka janmiet, ha kane ka por ban mad ïa me. To ktah ïa ki, ai ki ka jingaiei kaba ki donkam. Kyrkhu ïa ka zone ka jong ngi ba ka thrang ban pynlong ïa ka convention. Ai Kynrad bun ki mynsiem kin ïoh jingpynim na kane ka convention. Trai Jisu babha, ngi kyrpad ïa me ba men isynei Kynrad ba kaei kaba ngi la ïohsngew mynta kan shong ha ka dohnud jong ngi. Ïaroh ïa u Jisu Khrist. Napoh jingjylliew nga ïai pyrta ko Trai. A Blei to sngap isynei ïa nga ko Trai. Ki shkor jong me A Trai, sngap kein ïa nga. Ki jingkyrpad barit jong nga to rah. Lada me khen ki pop jong nga, Kynrad mano ban dang biang. Hynrei ha me ko Trai don jingmap, khnang ba ngin wan phai tang sha me. A Trai Jisu, nga shaniah ha me, nga kyrmen tang ha ki ktien jong me. Mynsiem ka jong nga kyrmen tang ha U Trai, ba me don jingmap jingspot kyrhai. Nga ainguh ïa me ko Trai ba sbun babha, ko kpu jingim lynti jingshai jong nga. Ngan ïaroh ïa me, ngan mane tang ïa me. Naba me ri, me kdup ïa ngi baroh. Lada me khen ki pop jong nga, Kynrad mano ban dang biang. Hynrei ha me ko Trai don jingmap, ba me don jingmap jingspot kyrhai. A Trai Jisu, nga shaniah ha me, nga kyrmen tang ha ki ktien jong me. Mynsiem ka jong nga kyrmen tang ha U Trai, ba me don jingmap jingspot kyrhai. Ba me don jingmap jingspot kyrhai. Ba me don jingmap jingspot kyrhai. Ha kane ka khyllipmat uba mynta, to ngin shim ïa kane ka lad ba ngin aiti ïa kiei kiei baroh ki jingthmu ki jong ngi kiba don hapoh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngin shim ïa kane ka lad ba ngin aiti ha une U Trai Jisu Khrist uba ïeit ïa ngi haduh katta katta, ba la wan ban pynrit ïa lade ban don ryngkat bad ngi ha kane ka khyllipmat, bad un nang ïai don ryngkat bad ngi mynta ka miet baroh shi miet ha kane ka ïing khuid ïing kyntang. Ngin shim ïa kane ka lad ba ngin ïakren ha la ki jong ki dohnud ki mynsiem bad une U Jisu uba dei u nongpynim jong ngi, uba dei uba ïeit eh ïa ngi, uba dap da ka jingisynei ïa ngi ki khun ki jong me. A Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat kaba mynta ngi aiti ha me na ka bynta ki samla jong ka diocese ka jong ngi, Khamtam eh ïa ka zone ka jong ngi, ka zone 1. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ki samla baroh kiba hap ha kane ka zone 1, ha kaba ngi pynkhreh ïa kane ka convention kaban sa long ha u bnai January. Trai Jisu Kynrad, ngi tip bad ngi ngeit skhem ba me tip kham bha ma me ïa kiei kiei baroh. Dei ma me hi ba la saiñdur ïa ngi ba ngin pynurlong ïa kane ka convention. Kumta ko Trai Jisu Kynrad, ha kane ka khyllipmat ngi aiti kyntang ha me ba men long ma me uta u nongpynïaid, men long ma me uta u nongbtin lynti ïa ngi ki khun samla ba ngin lah ban pynurlong ïa kane ka program. Bad to ai ruh ba kane ka program kan ym long tang kata ka tamasa kaban ïaleh kmen ïaleh sngewbha. Hynrei to ai ba ma me hi, A Trai Jisu Kynrad, men long u pdeng jong kane ka convention ka jong ngi, ha kaba ma me hi men sa ktah ïa bun bah ki khun samla kiba la jngai na me, kiba la phet jngai na me, kiba la ngop ha bun ki jingsniew jong kane ka pyrthei, kiba la ngop ha bun ki jingawria jong kane ka pyrthei. Ma me hi Trai Jisu men sa ktah ïa ki. Ngi ngeit skhem bad ngi dap da ka jingngeit kaba khraw haduh katta katta ba ma me men sa leh ka kam phylla ka jong me lyngba jong kane ka convention. To ai ba ma ngi ki khun samla ngin lah ban ïoh bun ki jingaiei lyngba kane ka convention. To ai ba ma me hi ko Trai Jisu Kynrad men sa btin lynti ïa ki kam ki jam jong ngi baroh ha kaban pynkhreh ïa kane ka convention. Trai Jisu Kynrad, to ai ruh ba men nang ai bor, men nang ai ka jingstad ka jingshemphang ha ki nongkitkam jong ka zone, ki executive members, ba kin lah, A Trai, ban treikam bha, ban leh bha shuh shuh ha kane ka jingim ka jong ki ha ka sla pyrthei. Khamtam eh ba kin lah ban treikam bha shuh shuh, ban pynroi ka jingngeit ha kine ki hynriew parish kiba hap hapoh ka zone 1. Ngin ong lang, ngi aiti ha me ko Trai Jisu. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. Para samla ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngin shim ïa kane ka lad ba ngin ïakren ha la ki jong ki dohnud ki mynsiem bad U Trai Jisu. Ha ka jingjarjar ka jong ngi, ha ki dohnud ki mynsiem ka jong ngi, ngin sangeh bad ngin sngap jar kumba shi minit, bad ngin aiti lut ïa la ka jong ka dohnud, ïa la ka jong ka mynsiem ha une U Jisu uba don ryngkat bad ngi mynta hangne halor duwan. Ngin lum lang ïa ka jingthmu ka jong ngi baroh kiba ngim shym la lah ban pynpaw ha kane ka khyllipmat kaba mynta, kiba don ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi, kiba don ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngin lum lang ïa baroh ka jingthmu jong ngi iwei pa iwei da kaba ngin duwai lang ïa ka jingduwai kaba U Jisu u la hikai ïa ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Na ka kot lyngkdop, ka jingduwai pynkhreh ïa ka convention jong ka SCCYM Zone 1. Ko Kpa ba sbun eh, ngi wan ha khmat jong me da ka jingthrang bad ka dohnud ba dap da ka jingangnud, kaba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka convention jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 1. Ngi duwai ba men pynïaid bad pynkup bor ïa ngi ki samla ban long ki nongïalam ba ïaineh jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ngi phai sha me ba men ai ka jingstad ïa ngi ban long ki sakhi jong ka gospel bad men long ka jingshai na ka imlang sahlang lyngba kane ka convention. Ai ba kan long ka jingïakynduh lang jong ngi, kan pynïatylli ïa ngi ba ngin ïaid lynti lang kum shi kynhun ha U Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, ko jingshai jong ki samla, ngi duwai na ka bynta iwei pa iwei na ngi ba ngin lah ban ïai kyrshan bad ïai kyntiew lang kum ki nongïaid pilgrim ha kane ka sla pyrthei. To ka burom jong me kan paw lyngba jong ngi Bad ka jingkyrmen Blei kan long ka jingrwai kaba sawa ha shi lynter ka jingim jong ngi. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Maria Goretti bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Dominic Savio bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi.